Hynñiewtrep National Youth Front Southern Border Area ha ryngkat ka HNYF Dangkar Palat Circle ha ka jingïalam u Bah Strongman Wanniang bad Bah Kylang Thongni ha ka 19 tarik u Nailar 2024 ka la leit pynïeng da ka khyrdop talasi ha shnong Dangkar kum shi bynta ban peit pyrman ïa kiba pynlong kum ka jaka rung jaka mih jong ki khar Bangla lyngba ki shnong khappud kynthup ïa ka shnong Dangkar. Ka HNYF ka la ïoh jingtip ruh ba ki don ki dalal khaïi briew kiba ka seng kam kwah ban pynpaw kyrteng hynrei kan ïai bud dien ïa ka ïaid ka ïeng jong ki. Ka jingpyrshang jong ki khar Bangla ban rung ha ka ri ka long kaba i shyrkhei. Kumta na ka liang jong ka HNYF kan ym shong kli kti bad ka kyntu ruh ïa ki bor synshar syiem ba kin shim khia ïa ka jingrung kyrthep jong ki bym dei Khasi ha ki shnong kiba hap ha ka hima bapher bapher kiba don markhap bad ka Bangladesh. Ka seng ka buh jingkylli ruh ba balei la weng noh ïa ki infiltration check gate kiba don ha Umpung bad Mawsynram. Kumta kum ka lad ban ïeng ïada na ka jingrung jingmih jong ki poi ei ka seng ka shim ïa ka sienjam ban pynïeng da ka check gate. Na ka liang jong ka HNYF Dangkar Palat Circle ka la ïoh ban buh lyngba kane ka infiltration gate ha kane ka shnong Dangkar lyngba jong ka por lyngba kane ka sngi ba mynta ïa kaba balei ngi hap buh ïa kane ka infiltration gate namar ngi i ba ka saw ka sian ba khamtam ba ka don ka jingïakhih hangtei hapoh ri Bangladesh. Ngi i ba ka jingjlei jong ki poi ei kiba wan tur sha kane ka ri kaba ïeit jong ngi bad khamtam eh ha kane ka hapoh ka Meghalaya jong ngi. Bad ka khamtam ha kine ki dong ki thaiñ kiba dei nangtei na Mawkriah, Snotola bad kumjuh ruh lyngba jong kane ka shnong Dangkar. Te ka donkam ïa ngi kum ka seng ba ngi dei ban talasi bad ngin ym ailad ba ïa ki nongwei ki poi ei ba wan kyntur ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad ka jingkyntu ruh ka long ïa ki shnong ki thaw kane ka dong ka thaiñ ba kin dei ban shim ka jingkitkhlieh lem ban ïatrei ban ïatylli lem ba kan long ba ngin lah ban ym ailad ïa kita ki nongwei kiba wan ban thmu ban rung ban buh hai shnong ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi i ba dang ha kine ki khyndiat sngi ba na ka liang jong ka seng ruh ka leh ban bat ïa ki khar Bangla kiba don kumba 20, 25 ngut ei ei. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi leh ïoh ban pynphai noh ïa ki sha poh la jong ka ri ba ngin ym ailad ba ki wan rung sha kane ka jylla ka jong ngi. Bad ha jingshisha kat kane ka saw ka sian ym dei tang ma ngi kum ka HNYF hynrei nga kyntu ruh ïa kiwei ki seng kiba don hapoh kane ka dong ka thaiñ namar ngi i ba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka dei kawei ka lynti ba ki ïoh lad ban wan rung shapoh ka dong shapoh ka jylla ka jong ngi. Bad sa kawei ruh ngi ïoh ïa ka jingtip ba ki don ki nongbuh hai shnong kiba dei na ki thaiñ border kiba dei ki non tribal kiba pynrung tuh ban khaïi tuh ïa ki briew ban pynrung tuh ïa kita ki poi ei poi wir kiba ïaid lyngba kane ka surok na kane ka Lalpani Dangkar ter ter bad kumjuh ïa kane ka border hi baroh kawei. Tang ha kine ki khyndiat ki sngi ki khyndiat ki taïew ba ki pulit nangtei na Shillong ki leh ban bat ïa ki khar Bangla, kita ki khar Bangla kiba ki pulit ki ïoh bat ïa ki, ki dei ki khar Bangla kiba ïaid lyngba jong kane ka surok na kane ka shnong Dangkar. To na ka liang jong ngi jong ka nongïalam jong ka HNYF jong ka Southern Border Area, ryngkat lang ka jingtrei lang bad ka Dangkar Palat Circle, ngi pynpaw ka jingsngewkhia halor ba naduh mynshuwa ka infiltration check gate kaba don ha Umpung bad ha Mawsynram. Te na ka liang jong ka sorkar ba ngim tip haduh mynta ba balei ki weng noh ïa kito ki infiltration check gate. Lehse mynshuwa ynda don kito ki infiltration check gate ka lah lehse ba ngin long ba ka long kawei na ki jingïada na bynta jong ngi kiba shong ba sah ha kine ki thaiñ border. Namar teng teng ngi tip mynta lei haba ka don kane ka saw ka sian hapoh Bangladesh, ka jingrung jingmih jong kine ki khar Bangla, lehse ngim tip naei ki ïoh ban rung. Kawei ruh ka jing failure jong kine ki fencing kiba don ha kine ki thaiñ. Te na ka liang jong ka government ha jingshisha ka dei ban shim khia na bynta kane ka, Na bynta kane ka kam ïoh lehse namar ngi kiba shong ba sah ha kane ka dong thaiñ ka jong ngi. Lehse ngi ka jingbun ka jingwan rung kyrthep kiba nabar. Ngim ong tang ngi ba napoh Bangladesh, hynrei ngim ong, ngi kynthup lang ïa ki briew ki non tribal kiba wan na kiwei kiwei ki jylla. Ki lehse namar ba ngi long tang ka jaitbynriew ba ri paid. Hangne hapoh border jong ngi ngi la shong khleh lang. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi ban sa shisien ïa ka sorkar ba kaei ka daw kaba pynlong ïa ka sorkar ba kan weng noh ïa kito ki artylli ki infiltration check gate kaba don hapoh Umpung bad hapoh Mawsynram.